Hagan mas pokoi tong duai kerpang na kabenda I Cynthia Mary Shabong kat baidang toy ke exam jungi kan bai 11 pass bai ke exam kujur tong duai ba inio barabor ke jing kor jing ke med barman sim tong duai na kabenda ki inge sam jong I Julia Mary Kharsimli bad Lumbor Lindo Marshallong bad hindringut ki kon bakin down barabor hapne kamet ka bakhoid bakhia Simjil wai sang mas put number lai spa saupo. Lai spa saupo. One pariah roy you try. Hallelujah. Everybody long day. Hallelujah. Rise you try la jing I go. Hallelujah. Lagi saja yakin. ha ka kertenguk pa badu khun badu men sim bakhoid Amen. Kajinga ye jungu trai jungu yu Jesus Christ barga jingi jungu blai lembarga jinga slog jungu men simba kuid ken down ring card bad pi baro kohman kepada bayin how Jesus Christ midaga sngi ke balang karakhe ke sngi borom jong u leo bakuid u pop hakene ga sngi kat bangi rakhe ke sngi borom jong leo bakuid gideban kan mau u leo bakuid oleh hikai ya kabalang syapang ke ar jinglong jong Jisu oleh hikai ya kabalang oleh hikai ngi bau Jisu ulong ubriu bapura bau Jisu ulong ublei bapura hakene ga mas bakuid tungun pediang ikene ga jing hikai jong leo bakuid bad gideban ngi skem bau Jisu ulong ublei bau Jisu ulong ubriu bapura bad tungun duwairu nakabenta bawra ki briu ki barang ka kerteng leo tungun kan mau yaki Kramba ulio bakuid unduai nakabenda jungki ibai ba un yesai nakabenda jungki. Warkar bangiran minda kamar uji suban shimenda kene ke mas bakuid daga jinget ke bakarau tungan ai tia barok ki jing tumu jungi hakmar utrai. Tungan kan mau yaki inge sam jungi minda ki kime ki pa jungi ki kun ki tik hinman ki para ki parlo ki parman jungi barok. Kam kerpang tungan duai nakabenda barok ki bapang ki basitom kitu ki berna hospital. Tungan duai nak benda barok kinong po bakin kerla ke bamut bakin man pai shakabalang. Tungan duai nak benda barok ki mensing ke balak larno nak inge samjongi. Tungan duai nak benda barok ki mensing ke beron hapoting pin kuid. Kumjur tungan duai nak benda kitu ki mensing ki bomdon mana manuru ban duai. Tungan kerpad ya ublei ban map ya ki pop jongi kanamba kin poi shapning. Bertungan ai tiru ya ki jing tum ba para perjongi minda hakmadu terai. Berkat bagi nak IT baru kini jing tumu jing hekmat ujisu. Lagi jing sungu sige bakrau tu dengan IT ro ya baru ki pop minta. Nomor ban pediang yang jing kurku jing utrai halor jungi ibai pe ibai. Ngidiaban pin ku dia ladang ngidiaban panma barabor. Ngidiaban IT barabor ya ki pop. Tu dengan kerpar ya ujisu minta. Ban pin ku ya ke donor jungi ban side ku dia ke donor jungi na baru ki pop. Kerana bagi laman siminda hakni ki mas bakuid daga donor ke bakuid. Idang iladap IT baru ki pop jing yakmadu terai minda dab daga jing sungu sige bakrau tungu dumailang nga pla How blay badan bor baro bara bad happy komen ko para bangrele pop shibun e daga jing berkat daga tin daga kam daga jing lay klet daga jing lay pelad jonga daga jing lay pelad jonga daga jing lay pelad bakrau e jonga namar kata nakarpan ikamari bakui kabaya isaga thei sutin yaki angel bargeri koin badia pi ko hanmen ko para banduwai na kabendan jonga how try ublei jongi ublei badan bor baro unis ne yangi bad endalam map yaki pop jongi uni alam yangi isha ka jingim bam cukur Amen.
Tong in Yaduai. Koble me ubam Jusha baki kerdob kedujok kin job persha ya kabalang jome ya kabala seng halor umausian jung apostol to ai haka ngikerpan bada ke jinga sailam jung upop leo bakrau bakuit kanla ban yeng skem haka jing shisha jome barkan iyo ke jing yada jung jing suk kabatne sa dautrai jung yu Jesu Christ ukon jome guba im badsen shar gad badme haga jingelon kabai jung men sim bakuit ublay junom la junom. Amen. To perkhat dia utrai daga cing bha batawa dia u daga cing sida kedonun na bala shem ya u da kito ki bombu ya u ha ga cing tenju bad upen pawi la de ha kito ki bom artatin ha u na mar ga cing perkhat ga paken riang ki penya khla de ki breu na ublai bad ha bala tenju ya ka bor jung u ka pen reme ki babe na mar ba ga cing start kan umrung dalai lei ha ka men sim ba syukur lemne kan syong ha kamet ka ba sya temrau ha ka pom na ba kamen simba khuj bat ka ba ben ka heria na ka ching syukur bat kan yeng joj bat phet no na ka ching perkhat ba bin bat kan sneu le ran ya ka ching wan ye chan jong ka ching bom hong na ba ka ching start ka long kamen simba sbon bat kan pelaj ya unong ban ya unong bin blei na ka pop jong kiktin jong u na ba ublei ulong usakhi yak jing sneu bari tam jong u bad unong pej perman basi sha jong kadonur jong u bad unong snga bi uthli jong u na mar ba mun sim jong utrai la panda be ka perthei bad kata ka ba kadoblut yak e baro ka sneu thu ya kata ka ba ka kren ka tien jong utrai Isongo ya ublei. Sam spalai pendai number Praspa Sampunyo. Praspa Sampunyo. Ajar
Utrai undon ringkard bad pi Ringkat bapiru. kajing pulena ka gospel bakuir katkum olukas. Gabrang kami kutrai. Ha kata kapor ujisu ula ong hala kisenran kijing penshoy ban le pop kinwan klempep henry kordit ya uta na uba kiwan kanjin dala kamba ya uta dalatte saudong urandang jungu da umau tiliat badba un penno ya u shapo duriau ban ya kaba un penlong ya uwei na kine ki barit ban le pop to sumar ia lade dada u para jumpi u le pop to sneng ia u bad lada u kelak bamut to map ia u bad lada u le pop persaya pi new scene hakashisngi bad u wan shapi new scene bad u ong nga kelak bamut pideban map ia u kia pesol kila ong ha utrai to penroy ya gajingei jongi bad utrai ula ong rada pidon ke jingait ke bahe kat usimbai sinapa pilaban ong ha une uding so linkdur to jenrat yalade bat to tung ha ka duriaw bat un kongu yapi ka gospel jongutrai Kajingera yamig Chris. kau homen kepada bait how Jesus Christ lang baga gospel mi dagas ngi uji suran ay yang i artilik ki jingi kai ka bas ngotanan hadu kata kata kabani kong uji su urang hikaya ngi uji surang ong yang i ibai pe ibai ki jing pen shoy ban le pop kin wan klampep uji surang maham yang i uji surang hikaya yang i ibai pe ibai ka jing pen shoy ban le pop kan wan bait ha ka jingim jingi barabor ke jing pen shoy kan wan bait bargi barong e tip manoba pen shoy yang i ban le pop itip uksoit sim bomman udai unong pen shoy henry uji su uang biang henry kordit ya uta na uba kiwan kamur uji su pendram ya kito kiba pen shoy ya kibai ban le pop komur ka para bait gideban puson gideban khli alade haga jingim jingi ting ting hatong gilong kibrio kiba pen shoy ya kibai ban le pop donem ki por bangirung ilong kum boman ladanginum im kabake jingim kabak khoit ladangimlong ki buri ki baduai umensim boman uksoit un sarung hapo jongi barun sa pindon kam yang ibai pe ibai ban pinshoy ki bai ban lepop uji suong kato kalong ka pop ka bakrau ladangi pinshoy ki bai ban lepop ladanginum yarap ya ki bai ban tur sha ublei kato kalong ka pop ka bakrau uji surang hikayangi bar uji su pendram ya kito ki ba pinshoy ya ki bai ban lepop gide ban khili alade ban ladang gilong ki briu ki ba pinshoy ya ki bai gide ban panma ban gide ban khilla ka bamod ban ngi barong gide ban long ki briu ki ba yarap ya ki briu ban tur sha ka balang sha ublei but kumjuru uji su ayang kabe ke jingi kai uji su ong lada upara jungpi ule pop tosneng ya u uji sudang ong yang ibai pe ibai bangi barang iron kabai ke kamram ka bakrau ladangi ibai bak ki parahin man ki para jungi lada ki le pop kidan im ha ka pop gi barang iron kabai kamram ka bakrau ban sneng ya kingi de ban ong ya ki kanai kadai ka pop pim de ban le kumne pide ban killa ka mamot pide ban pai Henry bun sina ke jingim jungi hatung ngi donem ka togamen sim ban sneng ya ki bai hatongi ladangi yoy ya kibru ki hinman ki para jungi ladaki im ha ka pop ladaki le bakla ladaki ki kindum im ka bagi jingim ka bathamai ka bagi jingim ka bakoid hatongi ong neyam yaki hatongi sneng neyam yaki
wan pai kato kalong kebakarau bon sin nginum karak nginum sneng ia kiwe bali namar nginum kain ia kiwe kum ki hinman ki para jungi radangi nginum kain ia kiwe kum ki hinman ki para jungi nginum sneng ya ki nginum hikaya ki sapangka pop te mindagasngi uji su udang hikaya ngi ibai radang upara jung bi ule pop to sneng ia u bon sin ngimju sneng I khapre bila khamar barngi yard bait ngilong selfish ting iko ban yoi ba kibru ki pinjot ya lade kinom pediang jenggur ko jungo belai radangi yoi ru kinom ong he tingendre ujisu udang maham yangi ujisu dang ong yangi ibai ngide ban hikai ban ngide ban ong yaki ban im ban killa kamamod ban im ka bagai jingim ka bakoin ka bagai jingim ka batamai or kum juru jisu ong balada u killa kamamod to mapia u but lada ule pop persaya pi new sin haka shisngi but one pai but uong mapia nga lada killa kamamod nga killa kamamod kedia ban mapia u but ujisu hikai ngi ibai lada ki hinman ki para jungi lada ki buru ki le pop persaya ngi kedia ban mapia ki bara lada ngi ki one pai but ki ong mapia nga lane nga killa kamamod kedia ban le kamuno kedia ban mapia ki namar ujisu hikai ngi ban mapia ki nong sun lane ki map ban map ya kinong pop ngim deban kan persaya ki ngim deban ong em nganom map uji suang ala upara jungbi ule pop new sin shis ngi but uwan but uong nga kelak bamut ngideban map hatong idon nem kamen simban map ya ki barabor ada ki buru ki kran bain yangi ada ki buru ki kran persaya ngi ada ki buru ki le pop persaya ngi ada ki penmong ya ke donor jungi ada ki penyam yangi hatongi kloi ban map yaki hoit shi sin ngelaban map dane ar sin lai sin ro ngelaban map palat lai sin dingdang iong nganam map na deminda kasngi shi sin ngalama pi dane shi sin ngalama pi ar sin ngalama lai sin ngalama palat lai sin nganam map bun sin ngimdon kato gamen sim ban map yaki be henry lengba ka gospel minda kasngi uji surang hikai ngi ibai uji surang ong yang ibaro ngide ban map New sin komode onde tang new sin barabor ada ki bru ki play persha ada ki bru ki le pop persha yangi ada ki pan map gideban map barabor klem bu kendong gideban map yaki barabor habangi puson halo ke jingim jungi ngi tip gilaban smotu ting ngimdon ka to gamen sim ban map yaki be mo ada ki bru ki le pop persha yangi ada ki kran bain yangi ngirung ile kumju tiana kita kada bon sin ngindam pediang jenggur ko jungu belai halor jungi ibai pe Komun ke para bait hagen ke mas bakuit uji sudang hikai yang ibai bangi dia ban map ya baro bait halor ding pana kumda uji su oleh hikai uji sul ong uji sul hikai ngi ibai ban map ya baro tengi dia ban pertebut ya ka to ka jingi kai jungu jisu bangi dia ban don ka to ka men sim ban map ya baro ke berium barkum juru kumba uji sul ong ngi dia ban sneng ya kibe radangi yoi ke hinman ki para ki im ha ka pop kidang iya dah kelenti bakla kirang pinjot ya ladai ya ke jingim ya ladai radangi yoi gideban sneng ya ki gideban hikaya ki barkum juru gideban ngotu bang ngim deban pensho ya ki bei ban lepop radangi long ki bru ke pensho ya ki bei ban lepop kato kalong pop ka bakrau gideban raikut adu minta kasngi nganom lepop pan nganom pensho ya ki beru ban lepop komun ke para bait hagan ikat bangidang simendai ke mas bokuit tongen kerpad ya jisu ban irap yang ibai bang inum long unong penshoi haka jingim jong kibai terkum jurum tongen kerpad ya jisu ban ai yang ibaro ka to jinga ye bangin map ya baro kibrio paladaki le persaingi paladaki kran persaingi paladaki kran bain yang ibaro ngin map yaki kanamba ibaro ngin pediang yang jingkur ko jong utrai halor jongi ibai tongin duwa na kabenda kane baro kadbang nang siminda ingani ka mas bakuin Eniaro yau Jesus Christ. Tunam lai tunam. Amen. So bayang. Ngangit. How blay pa badan baro nong kare ka benem marka kendo. Berhawa Jesus Christ kun mamar wei jungu trai jungi ya balapuna men sim koin ya balakana Maria ke sudim
ibala salamana Pontius Pilatus lasana pena yau layak latep yau lahian sakibayap tagasngi kabalay ulami parni kibayap ulakyu sabeneng usam sakamon ulay upa dan bor barong nang tagwan bersar badim badi kibayap ngangin ha umen si makuit hakabalang katolik makuit hagajing slo kuri kuit hagajing mam yakipop hagajing mipan kadong badagajing bam cukur amen. Lai spa prahusa. तो दुआई को पारा बागा जिंखनिया जुंगा बाट जुंफी खल्लों को बपड़ियां खुनहा उबले उपा बड़न बोर बारो तो ट्राई बिदंग जिंखनियानी दी जंपी को पंटाga jingrok ko buram kerjeng jenggu beti mentoyani pada kebalang ku jenggu baro kuwei lengba kine gi jinai balaterwa hangne ngi kerpad ko trai to sngob ne penshai ya kebalang jongme krangba kakin hun lang broad jome kandroi habaro ki jaka bad barangad bad me men yalam yaki kinong sharai kinlong kiba pen sngob ha ya ka kerteng jome dau kris utrai jongi amen utrai undon ringkad bad phi ringkad bad phiru to kintiwela ki donut ikintiwe ki sha utrai to ngina ingu ya utrai ublei jongi ka som hok bad kadei da shisha kalonga basong hok bar kabadei kadei ti jungi barga jing penim yangi haman la kapor barga jakha banaingu yame ko kandrad ko pabak khoir ko ble badan bor bad bam chukut lengbau trai jungi u Jesus Christ namar kumba hakasngi borom junguri khoir jume u leo bakhoit me ai jing kemen hakabalang jume kumdaru me pen klein yaka daganuksa junga jingim bam chukut jungo mahikai yaka dakikinten ka jingyalap jungo but me ai haka yaka jingyada jume kumga jubab yaki jingduwai jungo but amar katha rangad bad kin hon jungi angel badgiri khoin ngirwai yaka jingrwai junga jingyaro yame barngi penbana klem sange Dubaku Dubaku utrai ubleki lebar sashi sen tungana iti bahara ki jing tumo jungi hak madu turai regar par yuk po bar khane ga wain karbau jisun pen khala yun yuk po bar ka wain kum kam met bar ka snam jungo
tong duai bau jisun pen kerla ki jingim jungi ban ka donut jungi da shisha melong ubak kuit kutrai ketumai jonga jing kuit baro namar katang ikerpad iame topin kuit pen kentang igini jing terwa jungi da kabapa ya umen sim jomai kumga umjar halor jungi bakindop kelalong yangi kamet barkasnam jongutrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya bat dalakamon sungobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ula kriya ya bat ula ai halaki senran ong to shim bartobang nakane pi baro namarkane kelong kamet jonga ia kaba NIT nakabanta jongpi haka jukarukom endalala ia bang ulashim ia kakuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki senran uong to shim bato di nakane pi baro namarkane kalong kakuri jongas nam jonga jonga jutam batmai bad bam chukut ia kaba en penme nakabanta jongpi bar nakabenta ki babun ia kaban map ia ki pop tole ia kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing kata sin bagi namar katang ikiba penminda ikijingya bargi jingmi part jungo ngi terwa hame kutra yukpo junga jingim bat yaka kuri junga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyawingi kibabit ban yang kamar jongme bat ban shakri yame da kabas ngoret ngi kerpad yame bangi kiba yabenta hakamet barkas namu kris ngilong kibala penyatli kawai da umen sim bakhoi token mau kutra ya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte Pat penjana yaka haga jingid renkat badu leo pabakoi jangi wilbert ubishab jangi but bahar ki lingdo but kirinium taken mau lemru yaki himmen ki para shinrang bat kinde kibela yutia da kabakirmen yaka jimmi pa but ya baro kibela kalatno haga jingi sunejame top diang yaki shaga jingsha ka kamajame to isne yangi baro ngi karpadi me barenga bat kamaria te soti bakoi ka kami jongo bale u jaso bakod u kurim jaga ki apostol bakoi u leo bakrao bakoi u france disease bakoi but baro ki rekoi ki bela pen sabhaya me pateng la pateng ngin long ki babik ben yo bindalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram me da ukun jamme o Jesus Christ. Da lembat bad ha kan long hame ublay ukpa badan bor haga jingyalong kabai jungmen sim bakhuit baro ko borom barga jingyaro junom la junom Amen. kumbala hukum yang ida unong penim bar kumbala hikaingi dak tin blay ngi nur ban ong kok pa jongi baha pening kalong bakhuit ka teng jome
kan wan ka hima jome kan long kamon jome ha ka kendau kumba ha bering doa yang iminta ke jimbam jongi ke bala kasni bertoma yang i akering kang jongi kumbang guru imam ke balai snu yang i berbon yalam ini saga jimpen shoy henry to pelai ini nakabas niu to pelai yang i kerpad ko trai nak jings niu baro ha ka jings bon jome to ai jings suk jing sign ha kisngi jongi krang bada ka jing yarap ka jingis nei jome ngin light barabor nakapop bar ngini yo jingar na ke jin jar baro kat bangdang ap kmili de ke jing kermen bakoit bar ke jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka chungme ka long ka ima ka chungme ka bor bat ka buram chinom la chinom kutrai Jesus Christ mai ubala ong haki apostol jome ka jing suk nga i happy ka jing suk jonga nga ai happy wat peit yaki pop jongi Henry ke jingait jonga balang jongme bad ha ke jings bon jongme to ai ha ke jing suk bad ke jinget le khabai kat kum kamon jongme mame uba im bad besin shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kan don barabor reng khan bad phe Rengkat bat piru to ngene trebe ke da ke jing suk ibe ha ibe pat hak me yukun lang broad jong oblay hak me no iki pop jong ka perthei suki toy ke bala khon traga jing khawai jong khon lang broad Ko kendra nam song we song ho wa man rum ka yeng changa Henry from tang ka tin ka ka men sim changa ka sakya hi
ra bengi ibai pe ibai ban pendiam ya ke chingi kai jume nang baga gospel benda ka sni ko trai mana ke kai yangi ban ma pia baro ke pre ko Jesus main ya ra bengi ibai pe ibai bagi long ke pre ke kroi ban ma pe ke ibai itu ke ben smosi yangi itu ke pen mong ya ke dono chingi itu ke pendiam yangi ko Jesus main ya ra bengi baro hakana kale bangi long ke pre ke ba ma pia ke ibai juru tengah hakana kale man ke duai adu ke dono ban ya ra bengi ibai pe ibai bangi long ke pre ke pen soi ke ibai ban le ko ya ra bengi baro ko Jesus hakana kale man banim ka bagi chingi ka ba kuai banim ka bagi chingi ka ba thamai hadu kata kata ai boring ko Jesus hakana kale man bangin pan map na kabenda ke lari kale chingi bangin aitia baro ke pom chingi akmar chume ban in im ka bagi chingi ka ba thamai ka bagi chingi ka ba kuai pin ko de ke no chingi baro ko Jesus pin ko de ke chingi se prakar chingi baro me da ko thanai da ka bor junga naam chume hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 kajing doai jeng jubilee kokpa ubah habneng ayah kajing ai Jingit pamila ai hangi au kun jume u Jesus Christ Iwan men jungi berbagai kecil jong kejingi spoon kan klang ke dono jungi lau men sim bakuin kan kersi biang hangi ya kajing karmen balakarko nakabenda kajing wan junga himan jume to ai ba kajing ai jume kan pen kaladur yangi shagi nong lor langkang bom chu sham thai ban bet ya ke simbai junga gospel to ai ba ki to ke simbai kin pen kaladur na shapok ya ke jai pen riyo ba ya ke patai maria baro ko bai ha ke jing kmelin ti ba tikana ya ke beneng batamai bar ke patai batamai haba enda ya ke bor junga boman laveng no kaborom jungme kan teng shang junon thoi ba ke jing ai junga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim junga jing karmen ya ke jing ang nu ya ke tia jing kin show happening ai ba kata ka ju ke jing ai kan pin sapriang ya ke jing kamen ba jing suk junga nong sus pa jungi asat la ka parthe shamai ko blai jungi ubala kar khu junon kan long kaborom bar ke jing ya ro junon amen kok pa jungi ba happening kan long ba khuit ka kerteng jume kan wan ka himan jume kan long ka mon jume ha ka khindau kum ba happening to wa yang min tha ka jing bam jungi ka bala ka sngi bartoma yang ye kare khang jungi kum ba ngru ye ma pi ke balai sniu yang ye bad war ya la mingi shaga jing tin shoy hendrei to palai ding ye na ka sniu amen kublai ko maria jing ai utrai uron bat pha lagar khu ye phan ap lenge king them bad lagar khu ye so ka po jung pha o jisu ko maria ba khoi ko kumi jong blai to ba na ka benda jongi ge no pop benda bar ha ka por ka singa jongi amen ka borom au pa ban ha kun ban ha men sim ba khoi kumba na ka ba mening ang kum jaminda mar baramon juno la juno amen tong ini aduai kotrai ngi kerpat tos ngos neiban piniyait yakabalang jume yakaba melabsa daganege jingbam bakentang krangba habala piniyait yaka dagabor bas kem jume kanang yai roy hagajing light luit barkan yang kem haganiam bashisha dau kris utrai jungi Amen. utrai undon ring card bat phi Ringkai bat piru. ublei badan bor baro un kergu gedoya phi ukpa badu kun badu men sim bakuit Amen. to leit suk badiaro ya utrai daga jingim jongpi Isongu yau blei. Nomor stand spa lai pulai.
ram hok pa badukun haman sim bakoi marlong haba manikong jumenta barabor junam la junam amen. En je roi trai Jesu Christ, junam la junam amen.